Da ki hajar ngut ki riewkynthei ka jylla Manipur ha Churachandpur District ki la pynlong ka jingïakhih mynta ka sngi nyngkong. Ki la dawa ba dei ban weng noh mardor ïa ki pulit bad ki security force jong ka jylla Manipur kiba don ha ka shnong Moreh. Bad ki la byrngem ruh ba kin pynlong ka jingïakhih kaba jur bha ha baroh ki district kiba don ha ki bynta jong ki thaiñ Ri Lum lada ka jingdawa jong ki kam urlong. Kumjuh ruh da ki hajar ki kynthei kiba dei na ka jaitbynriew Kuki Zo ba shong ba sah ha Tengnoupal District ki la pakhang ïa ka surok kaba don ha Moreh khappud bad ka Myanmar, khnang ban pynsangeh ïa ka jingwan rung ki pulit napoh ka shnong. Bad kumba 10 tylli kali shipai kynthup ki kali jong ka Indian Reserve Battalion bad Manipur Rifle Commando kiba thmu ban wan rung sha Moreh ki la shah pynphai kylla ha ka kynhun jong ki kynthei. Kane ka jingïakhih jong ki riewkynthei ha Churachandpur ki la sdang hadien ba ki katto katne ngut ki nongïalam jong ki seng bapher bapher kiba don ha ka liang pyrshah ki la kren hynnin ka sngi U Blei ba lada ka sorkar u Modi kam lah ban wanrah ka jingsuk hapoh ka Manipur, ka lah ban ktah ïa ka jingshongsuk shongsngaiñ ha baroh ka ri India. Ki nongïalam jong ki seng bapher bapher kiba la wan ha Manipur bad kin don kumba ar sngi hapoh kane ka jylla, ki la pynrem jur ïa u Prime Minister Narendra Modi halor ka jingsngap jar jar jong u ïa kaei kaba la jia hapoh ka jylla Manipur. Kum ban shu pynkynmaw, dang shen u MP ka Manipur uba dei ruh uwei na ki 21 ngut ki nongïalam ba don na ka liang pyrshah, uba la dep phah da ka jingthoh, u la dawa kyrkieh ban wanrah ka jingshongsuk shongsaiñ hapoh ka jylla. Katkum ka report ba la pyni halor ka jingshah thang ki ïing ki sem, ki jingshah pynïap ki briew hapoh ka jylla Manipur, ka pynpaw ba ka don kaei re kaei sha lyndet. Ha kaba wat la lai bnai pura ka jingïaumsnam, lei ym shym la lah satia ban wanrah ka shongsuk shongsaiñ hapoh kane ka jylla. Khamtam na ka sorkar jylla bad ka sorkar kmie kiba don ha ka bor synshar mynta kiba dei ruh na ka party BJP. Kane ka jingïaumsnam ki dei hapdeng ka jaitbynriew Meitei kaba don 53% ka jingbun paid bad ki riewlum ka Manipur, khamtam na ka jaitbynriew Kuki kiba don 40% ka jingbun paid. Kum ban shu pynkynmaw, kane ka jingïaumsnam ka la bthei hadien ka jingdawa ïoh ST ne kyrdan riewlum jubor ki Meitei tang ban ïoh ka jingmyntoi ba bun kum ki riewlum, hynrei ka la mih ka jingïapyrshah na ki riewlum ka Manipur.